India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Jong phi, phi kyrteng kumno? Hani Dawan Chwa Lamin Gayam. Phi la don katno snem mynta? La don 12 snem. 12 snem. Phi sah ha ei? Nga sah ha Nongthymmai Dumdum. Nongthymmai? Dumdum. Dumdum. To. Phi dei iwei ba act ha kane ka film Ka Daw de. Ha kaei ka bynta phi act ha kane ka film Ka Daw? Nga act kum i khun jong i Puron bad i Tyngshot, iba dei i Kong Kangwan Jingda Pyngrope bad i Bah Phira Dohtdong. Phira Dohtdong. Mano ba khot ïa phi ban act ha kane ka film pat? Don ba khot ne phi wan hi ne? Khot i Uncle Emdor Suchiang. Ha. Bad ai khublei ïa Uncle Emdor Suchiang bad i Sir Kiki Garrett, iba dei director jong kane ka film. Te katno sien phi la ju act teng ha ki film ne ka dei ka Ka dei ka film kaba nyngkong ïa phi. Te phi sngew kumno haba phi la ïoh act ïa kane ka film Ka Daw pat? Nga sngewtynnat. Ka dei ka dream jong nga ban long actress te. Ym da, phi kwah palat ban long actress na? Nga la achieve ïa. Naduh mynno phi la kwah ban long actress? Naduh por dang rit hi. Naduh por dang rit. Mynta phi la samla. Ne kumno ne? Mynta phi pat samla ma? Te lashai la samla pat phi kwah ban long actress. Kaei ka thong ka jong phi pat? Kaei ka thong ka jong phi pat hadien? Ba phin long actress beit ne? Nga kwah ban long doctor. Phi kwah ban long doctor ruh? Ha kajuh ka por ba doctor ba actress. Te phin dang lah shuh, phin dang lah try da ïoh. Ïoh lehse phi lah long doctor phim lah shuh ban act film. Em, ngan try beit ka best. I'll try my best. Da phi ïoh long doctor ruh phin act film beit. Kaei ki kyntien kiba phi kren ha kane ka dialogue mo, kum ki kyntien ha kane ka film phi kynmaw? Kaei ki kyntien phi kren ri ong, phi ïeit ïa i mei ne, phi isih ïa i mei ne, phi isih ïa i pa ne? Long ha kane ka film ka khana ïa phi. Phi ka long kum ba phi ïeit ïa i mei ne, phi isih ïa i mei ne, kumno ka long phi sait lah de. Nga ïeit bad nga ong ruh, nga la klet tang ba ka don kawei dialogue ba nga ong ba ngan klet re i da lei lei. Kumno? Ong, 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 ong. Ba ngan klet re ïa i mei jong nga da lei lei. Phin ym klet ïa i mei da lei lei. Te kaei ka jingkyrpad ka jong phi pat ïa ki paidbah ki bym pat wan peit ïa kane ka film? Ka jingkyrpad ïa ki paidbah bym pat wan peit ïa kane ka film, nga kyrpad ba ki paidbah ri Khasi Jaiñtia jong ngi ban khlem ba wan kyrshan ïa ngi. Namar na liang jong nga bad na team Ka Daw, ngi baroh mo na team Ka Daw ngi la leh katba lah ban pynitynnad, ban pyni ïa phi ki paidbah mo. Bad kane ka film ruh ka hikai bun mo, ka jinghikai mo. Ym lah ban ong tang ba ka jinghikai ngan ong. To khyndiat nga kwah kylli ïa phi, kaei ka khana jong kane ka film, ka story? Phi lah batai khyndiat? Ka story. Ka long kumno, ka long ba kumno ka story ba, kaei ka story kein, phi lah batai ong, ka ïaid kumno, ka ïaid, ka jingsneng kein, long kum ka jingsneng ïa ngi ki paidbah. Ka jingsneng te ka dei ba ngim long ban sngewthuh ïa ki kmie ki kpa, bad ki kmie ki kpa, ki parents ruh ki hap sngewthuh lem ïa ngi ki khun mo. Ym dei re ba, ym dei re ban sngewthuh ne. Hooid, ym dei re ban sngewthuh namar ki hikai ïa ngi ki jingbha jong ngi, ym dei re ïa ki jingsniew mo. Hap kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ruh hap sngewthuh lem ïa ngi ki khun ruh. Dang don em ki film jong phi ba phin dang act hadien pat? Hadien jong kane Ka Daw. Phi dang don? Pat don re, pat don re ba wan khot ïa phi? Pat don re to. Don bok mo ba phin ïoh ban act film biang. To khublei shibun ïa ka jingpynpor jong phi ba kren.